Na ka liang jong nga hi, ngam pat lah ba ngan pdiang, ngam pat sngewlah ban ngeit ba ka don kata ka jingïathied khlieh. Katkum kiba nga la ïohi, nga la ïohsngew ha kiba bun ki jingïakren ïakhana, ha ki comments, ba ka ju don kata ka jingthied khlieh, shi thied khlieh, shu ïohsngew beit ïa kata. Te nga nga la nang ang la biang. Nga la wan sei madan lut ïa ki pop sorkar, ïa ki hok sorkar, ïa ki nia sorkar, ïa ki kam sorkar. Ba bha ruh nga la sei, ba sniew ruh nga la sei. Te lada dei ba ka don kata ka jingthied khlieh, nga tharai ka sorkar ka la thied ïa nga naduh mynno. Namar nga la sei madan ïa kane ka jingteh mraw ïa ka jylla ka jong ngi. Nangta nga teh, nga sei sa ïa kita ki jingai sha saw ka sorkar, nga la, kata lei ka dei ka reel kaba la kham shuwa, la kham slem bha, la bun bnai bha. Ba nga ïoh dei sha saw ar taïew, ngam ju dih sha saw. Nga leit ta ka training sorkar ai dei sha saw. Khlem ruti, khlem makhon. Shu bam beit dei tu sakramen, tu sakramen ba sha ïoh ha ïing mane. Tu biskit 5 tyngka. Ki shu la kham thied, ba la kham bun, ba la kham heh, kan te ma ki dei tu biskit 5 tyngka hi. Te ma ki la thied noh kiba 10 ne 20. Te nangta ki ai kup da ki nep ba kum da ju. Te kiba bun kita kiba sniew, ba sniew kiba ka leh ka sorkar kaba ki ong ïa nga ba ïa kine ki tymmen ruh yn ym khot shuh sha kino kino kita ki kam kiba ïadei kam sorkar namar ba ki ïathad ïa ka sorkar. Te kata ka dei kaba nga la kren beit hangne baroh kita ki kam kiba ki jingduna jong ka sorkar. Bad kita ba phah thep chips ha kita ki pouch ruh kumtu kumba nga la ong. Tu ruh nga la thad sorkar. Te mynta dei ba ka sorkar ka tip beit ba ka dang don shibun bha kiei kiei kiba ngan dang kren ïa kita ki kam ka sorkar. Lada dei ba ka don shisha kata ka jingthied khlieh, ka la wan thied ïa nga naduh mynno ka sorkar. Te hynrei mynta lei lei i Madu Prestone ruh im ju kren shuh ïa nga. Namar ba nga la thad lut ïa kita ki kam ka sorkar. Nga thad na ka bynta ban bha. Ba phin ïa bha ma phi ki paidbah, nga mat ïa duh burom ma nga, mat duh burom ka sorkar. Tang ba phin ïa bha ma phi ki paidbah. Te kata pat de ka dei kaba ka sorkar hi kam shym pat don kano kano kata ka jingtyrwa. Kam pat ai ei ei ruh ïa nga, pat don ba treh ban kren ruh ïa nga. Te kumno kein ngan ngeit ba ka don kata ka jingthied khlieh. Te kata ka dei kaba nga kwah bha ba phin da pynshong dor bha ma phi kita ki paidbah kiba ju kren kulmar. Bad kitu ki jingai pisa ha kitu ki sngi thep vote, katu pat de te haba ki leit ïa pan te. Ki leit ïa pan te kitu ki MLA te ki hap ai noh i tulop jong ki. Te ïa kata te ba ki pan ki duk ki suk te wat da nga ruh phi da pan la i hok nga ai. Hynrei ban ong ban phin shu ak dkoh than ruh ngam lah ban ai. Namar U Blei um dei ba u kyrkhu tang ïa nga ba nga riewspah ïa phi ba u tim ba phi duk. U Blei um ju leh shiliang. Tang ba ngi hap ban trei shitom, hap ban byrtia, hap ban kunai, hap ban trei kano kano ban pyrkhat na bynta ka bha ka miat jong kiwei. Kata kaba nyngkong eh, ba phi trei kano kano ka kam kaba phi pyrkhat shuwa ba kane ka kam kaba nga trei lehse kan pynmong ïa kiwei. Ka dei kata shuwa kaba phi pyrkhat beit na bynta ka bha ka miat jong kiwei. Kaba phi kren tang ka ktien ka thylliej phi thoh ha kitu ki comment ruh, haba phi ong kane ka briew ka mat leit noh sha ka ruh. Te tang kumta ne ka la wan lypa katu ka dujok ïa phi kita kiba kren. Ka mut ma nga nga nang palei, nga nang bha met, nga nang tah powder bha. Mynta lei ngan da wan hangne kamera kumne, nga da tah ban pynbha briew bha namar ba phi ïa ong ba ka tymmen. Te nga la kham pynbha briew, phi nang ïa kordit ma phi tu ban ai comment. Te ka dei kata kaba nga kwah ban pynshai ïa phi, ba mynta lei lei nga la kham sngewbha briew shuh shuh naduh ba nga wan ha kine comment, ban da dei ba ka dei ba ka sorkar ba la thied khlieh, ka la dep thied naduh mynno. Namar ba baroh shi katta kitu ki video kiba nga pyni ïa phi ki dei kiba la itymmen shirbeiñ, te ka sorkar ruh kam treh hi ban pynkren ïa nga namar ba la tip ban itymmen tang katno la jan ïap. Hynrei mynta pat de nga nang sngewphuh mut phuh mat haba nga wan ha kine ki rynsan, namar ba nga ïohi ba ki la bun kiba la sdang ban pdiang ïa kita ki jingkren ki jong nga. Nga la ïohi ba bun bha mynta ki la sdang ban shah shkor, oh, ka dei shisha mo kata ka jingteh mraw jong ka dam ba ngi sa duh kam duh jam kumne. Lane, oh, ka la dei shisha imat ba ong ine i kong. Nga la ïohi bha ïa ki comment ki ong, ani la dei shisha. La dei shisha ka jingkren ine i kong ba mynta pleng kawei ka karkhana ruh ym don. Pleng kine ki tourist taxi ruh ki la dap ruh ki jong Assam suda. Pleng kine ki bus Assam la dap kumta kan. Ka dei kaba ngi ki briew ngi kren kano kano ka ktien ngi hap ban da pynshongkhia, ngi hap ban da pyndon burom ïa lade. Haba ngi pyndon burom ïa kiwei ngi ïoh burom ïa lade. Bad ngi pyndon burom haduh ïa ka jylla. Khublei shibun.